Hello paralok baroh, kumno phi ïa long, ngeit phi ïa shait phi ïa khlaiñ. Te ha kane ka por ngan wanrah sha phi ba ngan shet ïa u dohkha bseiñ, une u dei dohkha bseiñ uba la dep pynkhuid. Te nga la ot rit ïa kane, nga khlem pyni shuh ha por ba nga pynkhuid ïa u. Une u rynsun sying bad sohmynken bad u sohmarit nga la dung lang, te u piat uba nga la tylliat ni, hadien nangta pat de u sohsaw. Bad ngan batai ïa phi, une u dei u sohkhia Garo. Te ha por ba dang lung ang nga sngewtynnat bha ban shet namar ka long pyngngad, ka long pyjah kumto. Te nga bang palat ban shet bad dohkha lane bad doh tyrkhong ruh. Te ynda la ih une pat de, ngi ïa bam kumba bam ïa ki watermelon kumto. Te ynda la dei por ih ïa une ngan sa pyni ïa phi ïa ka jingïoh, namar u long stem bang, u long shngiam bha, u long kum watermelon, tang ba u kham bang, ha nga hi u bang une ban ïa u watermelon. Te nga pyndonkam ar tylli u sohsaw. Te ha kane ka por ngan sdang ban shet noh, te sa ïa don bad nga haduh ba kut ïa kane ka rukom shet jong nga ïa kane dohkha bseiñ. Te kane ka karai ka la khiang. Te mynta ngan ai noh umphniang. Te nga ap haduh ba kan da ih bha ka umphniang, hadien nangta ngan sa ai u piat. Te ïa une u sohkhia pat de nga la ot rit kumto. Te sohsaw ruh nga la dep ot rit kumto. Te mynta nga ap sdang ïa ka karai ba kan, sdang ka umphniang ba kan long. Te nyngkong ngan ai shuwa u jira. Ngan ym ai bun, ngan ai tang khyndiat jira ruh. Ngan ai tang shisien. Te nangta pat de une u dhania, u dhania khyndiat nga ai. Te ngan ai pasfron tang khyndiat. Ngan ai pasfron tang khyndiat kumto. Te nga dep ai lut baroh khoit kito, ngan thep ïa u la kyrpad. Mynta pat de ngan ai noh ïa u piat, u piat uba nga la dep dung, la dep kren pynmih kumto. Te ngan sdang pynsaw ïa u piat. Te nga ap haduh ban da saw itu piat. Te u piat mynta u la saw. Te ngan ai noh ïa une u rynsun. Une u rynsun, u sying bad u sohmynken bad u sohmarit ba la dep dung. Te mynta ngan ai noh ïa une. Ngan kieng shuwa kumto. Te ha kane pat de ngan ai um noh sa shiphang. Ngan sdang pynsaw shuwa khyndiat ïa u piat bad u sohmarit kumto. Mynta pat de ngan ai um noh khyndiat hangne. Os, nga khyndiat. Nga la klet, nga dei ban ai shuwa ïa u shynrai. Te mynta la long ba ngan ai noh u shynrai. U piat u la saw. La saw, te ngan ai noh ïa u shynrai. Une u shynrai uba dei jong i mei. Te ngam donkam ban ai bun, namar tang khyndiat ruh la stem bha. Te ngan ai chilli powder hangne. Ngan ai shisha mut ïa une chilli powder. Mynta ngan kieng kumto. Nangta pat de ngan ai noh ïa ka um khyndiat. Te ngan ap kumto shiphang, ngan tap shuwa. Hadien nangta pat de ngan sa thep noh sa ïa u dohkha bseiñ. Te nga la shet kumne shiphang. ïa kane ki masala, nangta ki piat, kito baroh khoit ki jingshoh. Te hangne pat de la long ba ngan thep noh ïa u dohkha. Te ngan fry shuwa ïa u dohkha, kumto ngan shet ïa u dohkha shitang, hadien nangto pat de ngan sa thep ïa u sohsaw. Te une u dei dohkha to ba nga la pyni ïa phi mynta. Te mynta ngan thep ïa une u dohkha. Hangne pat de ngan ai noh mluh katban bang. Ngan ai mluh katban bang. Shisha mo shiteng ka la biang. Lada ka dang duna ruh ngan sa ai shibit. Mynta ngan kieng shuwa. Te nga ap shuwa kumto ba kan da long rngat bha kane ka um bad kan sah tang ka umphniang. Te ngan sa thep ïa kine ki jhur, te mynta ngan tap shuwa. Te nga dang ap ïa kane ka dohkha bseiñ mo. Kiba bun na pdeng jong phi ngeit tharai bun ba kin ju ïa bam ine dohkha bseiñ. Bad ngam kwah hi ruh ba ngan pyni ha por ba dang im, nga te nga pynïap hi, nga pynkhuid hi ïa une u dohkha. Namar nga bang bha ïa une u dohkha ruh, lada nang ban shet bang bha. Te ngeit na pdeng jong phi don ki bym bam ruh ïa une mo. Te kito ki bym bam sngewbha sa comments mo. Te sa ïa comments hangne, nga don bad phi, ngan sa reply ïa phi ha ka comments jong nga. Te ngan ap bha ïa une u dohkha un long ngam bha kito ki jingshoh kiei kiei baroh khoit, hadien nangto pat de ngan sa thep ïa u sohsaw. Hadien pat de nangta pat de ngan sa thep ïa uto u sohkhia Garo. Nga ngeit na pdeng jong phi ruh bun ba kim tip ïa une u sohkhia Garo mo. Te nga la batai ïa phi kumto mynne, ynda la ih ngan sa pyni ïa phi pat de kumno ban bam ïa une u sohkhia Garo. Te mynta ngan peit noh. La long ne em ba ngan ai noh ïa u sohsaw. La long ba ngan ai noh ïa u sohsaw. Te mynta ngan thep noh ïa u sohsaw bad une u jhur. Ka sma bang bha. Ngan jin da la ong ïa phi ale ban bam lang bad nga. Ngan thep noh ïa u sohsaw. Sma bang bha tang ka jinghaw jong kane ka dohkha ruh. Te ha une u sohsaw pat de. O ha une ynda la thep ïa une u sohsaw pat de ngan ai um khyndiat khnang ba kan jem kane ka doh. Namar ynda la thep une u sohkhia pat de ngan ym don ngam shuh ban ai, ba ngan ai um. Ngan ai tang khyndiat. Ngan ai um tang khyndiat. Te ngan ap kumto haduh ba kan da rngat kane ka um, hadien nangto pat de ngan ai sa ïa uto u jhur. Te mynta pat de ngan peit noh bad ngan thep noh ïa une u jhur sohkhia. Namar hangne la rngat um. Namar nga la thep ïa une u sohkhia pat de ngam don kam shuh ban ai um. Te hadien nangto pat de ngan sa shu tap sbak. Te da phi kwah kum ïa une u sohkhia ïa Garo, phi ïoh nangta na Ïew Polo. Ki don ki Garo hangto ki shait die bha. Phim ïoh nangto kito kiba dang lung dang lung, sa shet jynta phi lah ban shet bad doh tyrkhong, dohkha tyrkhong lane doh masi tyrkhong ne doh sniang tyrkhong ruh ka bang bha. Kine ki dei ki jhur ki bym don khlem ai dawai te mo. Nga sngewtynnat bha ïa kine, da khamtam por shi dei ka long pyngngad ha ban bam ïa kine. Te mynta nga la kieng kumne, mynta ngan tap beit sbak haduh ba kan da la long. Namar ngam don kam shuh ban ai ei ei ruh, lait noh sa tang u dhoniya shuwa ba ngan rah. Hai paralok baroh, katba nga dang ap ïa kane ka jingtah ba nga shet, te ngan ïathuh ïa phi, mynne mynsngi nga la shet umphniang, te da la pjah kumto nga la klan ïa u shñiuh. Te nga sngewtynnat ban klan umphniang. Da nga la por kumto nga ïaleh ban tah shisien shi taïew. Bad hadien nangta ma ka jingmyntoi jong une u umphniang ka long ban pynduna ïa u thlieh, nangta pat de ban pynskhem ïa u shñiuh ban lait ka jinghap. Bad kawei ruh long ban duna ïa ka, ban pynmih kloi de ïa u shñiuh ban pynjrong mo. Te ban pynjrong ruh de, te nangta ïa u shñiuh pat de da phi la tah phin sa sngewthuh ka long ptuid, ka long jem, ka long sngewtynnat bha lada phi ktah ïa u shñiuh ruh. Te na pdeng jong phi lada phi kwah ban tip kham bun ïa ka rukom shet ïa kane ka umphniang, sa peit ïa kito ki video jong nga kiba nga la dep upload hangto. Nangta de ïa ka face pack ruh mo, namar ngi ki kynthei te ngi donkam, lane ki shynrang, ki don ki shynrang kiba sngewtynnat ban sumar ïa lade mo. Te nga sngewtynnat bha. Da la thang sngi kumto nga leh ïa kato ka face pack, nga tah face pack kumto, janmiet da nga la bun kam baroh shi sngi da nga shah ha sngi, khnang ban lait ïa ka jingthang ka sngi mo. Te phin da ktah ïa ka snieh doh ruh ka long sngewtynnat hada phi la dep tah ïa kato ka face pack. Te sa peit hangto. Oh, ki miaw jong nga ki la khura la pynhap ïa ki jingbam. Tem tem. Sa la khura. Kiba da kait ha. Te sa peit ïa kito ki video kiba nga upload, kumno ba nga shna face pack, bad kumno ba nga shet ïa ka umphniang, bad kumno ban pyndonkam ban tah ïa ka umphniang ha por ba tah ïa ka umphniang. Te kaba sah mynta ka long ba ngan thep ïa une u dhoniya. Te mynta ngan ai noh ïa une u dhoniya. Ngeit na pdeng jong phi, phi sngewtynnat ïa kane ka rukom shet ïa une u dohkha bseiñ. Te sngewbha sa ïeh noh ha ka comments jong phi, ha ka comments jong nga. Te nga don hangne ba ngan reply ïa ki comments jong phi baroh khoit. Te ka video jong nga ka la poi sha kaba kut ha kane ka por. Namar kane ka jingtah ruh ka la ïeh, te ngin sa ïashem pat bad phi ha kawei pat ka video. Te khublei shibun ïa phi baroh ki subscriber ba ïeit jong nga, kiba ïa kyrshan ïa nga ha man la ki por. Te nga ai khublei ruh na bynta jong phi kito ki paralok kiba peit thymmai ïa ka channel jong nga. Te nga dang donkam ïa ka jingkyrshan jong phi. Te khublei shibun, ngin sa ïashem pat bad phi ha kawei pat ka video. Te ha kane ka por ma ka jingtah ngam donkam shuh ban kieng. Te ngan pynlip noh ïa kane ka heater. Sngewbha kyrshan ïa nga da kaba like bad subscribe. Khublei shibun. Tem tem, tem tem ap doh hangtai. Ap men mi, ap mim. Ngi ïa ka doh ngi ong mim, ha ka ktien lyngngam ngi ong mim. Te ap doh. Te paralok, te ka video ngan pynkut noh tang katne. Te ngin sa ïashem pat ha kawei pat ka video jong nga. Te bye bye, ngin sa ïashem pat. Khublei shibun, khublei shibun ïa phi baroh.